Rikhain Sakwang ke Badai Trai babat ika kendau ke Syiab haga Shnong Sakwang haga District Southwest Khasi Hills. Haga sinengkong jong katayo kila Pynkup burom yaki artli ki kenhuan jong kinong Shnong. Namar ka jingi Pynkut no ika jingi lek mokot duma bani keni peniat ni ban Long Trai yaki Rikhain Sakwang kabala kata ika Sok San haga Shnong. Laban kedau hang ni ba artli ki kenhuan kila khon ni ka mokot duma kabala ni labun posnem. Naka Jingiaknieh Long Trai iaka Rikhain Sakwang. Bat kini ki kenhuan kidai ka si ana balalam khmat dau ba tholing lengkai bat ka khatsan ana balalam khmat dau ba duer lengkai. Namar ka rajong kini ki Arliang Mamla ban Pynkut no iaka Jingiaknieh mokot duma ka Shnong kaladap da ka Jingkimen. Bat kum kadak ban pensakan mau iaka ni kesengi kala penlong da ka Jingilang Pynkup burom iaka ni ki Arliang Mamla. Kani ke Jingiaknieh Long Trai iaka Rikhain Sakwang kalami na du usnam khat khandai spa lai pupra. Bat hakini ki snam ila dandu ki jingi le thma ki jingi cho edan ki jing penjat penjular ki jakarep wat iki jaka Amicably ki belakta sikat dei iaka Song San hakathan. Hendai da ke jing sim kia ba ke jing tresitom jong ki rangba nong yalam jong ka Rikhain haus nam khat khandai spa khandai puwei kalami ke jing suk hapdeng kini ki Arliang Mamla kabalane hadu mentamene hapdeng ke jingi ya thon paranong Shnong. Mencuy itu kendiat bana kalian jong ka Shnong ke jongi kayak ke jing long Shnong ke jongi rengkat ke jing don rengkat jong ulang do bat kene ka khan ke jongi kene ka khan ke jongi kolong ba nadu ka Shnong ka kanai spa lai pupra ka don ke kes ke bayi yele nyaki si ana bat kene ke khatsan ana bat ha kasnam kat khandai spa khandai puwei kalau don ke jing suk no bat ha bakal don ke jing suk te ke jing tho kala don handai sem 8 pau per thai handai menta bringi 8 pau per thai lengba jong kan ke sngi ke bamta klai pu terik nai bakat wei ara jarat ko 8 pau lengba da ka bangi Pynkup burom yakini kinong yasuk mokot duma. Bat day lang ba jong ka kesni ke bamanta bakal day ka jing suk ke jing san ya ka Shnong ke jongi kam tama ya ka khan hi bro ko we hoi ke Shnong ke jongi ke Shnong Sakwang ka don tang hang ne po Shnong Sakwang ndrei ka khan pade ka kan thup na du ka Shnong jakrem ru na po mission jakrem hadu mopon merkhau hadu jabar hadu khap penden Sakwang terter kumta ta ke de ke jing yar jong ka khan. Andai ka Shnong pada kadai betang ka Shnong ke jongi. Andai ba kinong bat khandau kumut kentuk. Kita coba kham si jengai.